Waram sengau kelau, waram sengau sarong, bapilapan ai, ya kajing ai sengau bha jampi syakawe. Mana batip, baka toka eke bapi ai syakawe ru kam dei ka jampin re ka dei, ka hok jangkawe, bapi syito nakiwe. Kuble api ki parlok ki bei jonga. Mantagasngi kajing itu kana kaba kerpang bha nagam ta jampi. Kani kajing itu kana kaba ngakwa bani itu ipi mantagasngi galong kajing itu kana kaba kerpang bha. Kala ban pengkelah ya kajing im jampi shpang kajing yo i jampi ya kajing im laong ba chisen ha ko kapor don ko ke restoran ka ba he ba but man la kasngi ha kapor man step kalong ka rush hour ha ka ba ki bru ki tap smam ha ka ta hotel but man la kasngi ha kapor ba bun bru ba ha po jong ka ta restoran ujuan rung we u bru rung khop khop u order ya kajing bam u bam but umi no ju siu pisa Bat kumne man lagasngi dakisnem. Bat kumne suki pasuki kata restoran ro kalenang he. Bat kiberu na keleng saudong jong kata jaka kiwan ban bam ha kata restoran. Teha ko begasngi don uwe u businessman ubri ubaruspa bha. Uwan rung hapo jong kata restoran. Bat namar ba ki jingbam kiberu kiba tre hapo jong kata restoran kilong ki well behave ki jingbam ki babang. Kumta uwan shiwan man lagasi ban bam jimbam nakataka restoran. But haman lagasin ba uwan ubam uyo I ya uta ubru ba urung. Ubam ya kejimbam ju but umi no klemsiu. Te uta u businessman uklam ong hagasngi ke banangko. Hagasngi ke ba aru kumju uyo I biang ya uta ubru urung ubam but umi no umju siu pisa. Kumta baro shitayo uta uruspa uta u businessman ukmi bha ya uta ubru urung ubam but umi umju siu pisa te lajia ha ka begasngi umla shu banset tang halade ya kata ka jingyo I jong but wa ban yet ho ha utrai jong kata ka restoran spang jong uta ubru ubarung ubam but umi umju siu pisa but ha kata ka por ukren ya uwe naki waiter jong kata ka restoran uong ba ngakwa ban kendo ya utrai jong kanika restoran. Uta u waiter ula peni ya utrai jong kata restoran. Bat kumne uta u businessman ulit ha uta utrai jong kata restoran. Bat u ong ho ngadon ban ong yipi. Henry uta utrai jong kata restoran ulo ong. Baya mentah ngampat dan por ban yakren berpi. Ila ban yakren shibet endala kam dunaki bru kam dunaki kostoma hapo jong kanika restoran janga. Kumta uta u businessman ula up ia kata kapor bat lanu kan tuna beriu hapo jong kata restoran jungu bat kata kapor ula yo I biang ya uta beriu urung usyong ubam bat umi no uklemsiu uta u businessman la tap ta ka jingdom kata kapor kat kane ka jingba jong kini ki beriu ki batre hapo jong kane ka restoran ka jingbam ka babang nang ta utrai ru ubabah dang don ki beriu ki ba shim kabo ya kane ka restoran ute ubru upendutusan upenduk nong ya kanika restoran daka babam man lakasi bat hadin katukani por andala kham duna briu hapo jong kata restoran uta u businessman ulik biang ha utrai jong kata restoran bat ulo ong ho ba udon uwei ubru ubajurung man lakasi hapo jong kanika restoran jongpi ubam bat umino umjusiu pisa Om detang chising Henry man lagasi mentala shitiyo lenter ngawan bam hapo jong ka restoran jongpi bat ngakmi bahaya uni ubru urung usyong u order ubam bat umi no jusiu pisa Henry utrai jong ka restoran uklem pela ya katakan jinget ho jong utau businessman usyurki bat uong ya utau businessman kumne ba pimde ubru ubanangkong ubayet ho yang ya kaneka jinget ho Kibon bah kibru ki bayat ho inga ya kan ju ka jinget ho ka jampi Henry ngan yet ho ipi ya ka jing shisha pi utu ubru uba juwan urung usyong u order ubam bat umi no nakane ka restoran ude ubru uba krong hagipor kiba ngadang stang ya kan ka restoran jonga ngaju kami bah ya uni ubru ngaju yo I ya uni ubru uwan usyong u order ubam bat umi no jusu pisa Tiha ko begaski ngala bot din ya uni ubru bat ngalap ba ulong unong krong man lagasngi usyong hangte ha jingkeng hangte bat uju penlong ya ko wei ka jingduai ngaju skap ha ya kata ka jingduai ju bat uduai kumne blay
nga aingo ime nakabenta jong kani ka jingbam ka bamela ay nga mentagasngi nga dua ya meble bamen kurkhu ya ketika restoran baki bru kinrung syu hapo jong ketika restoran bat manga nganrung khop hakapor babon kibru mangan bam bat ngan mi no klem siu pisa bat habang ayo sngo ya kan jing dua jong uni unong krong kala kata ya kan mensim ya ka jimut ka jing perkhat jonga ba pleng kini ki baro ki jing yo jonga ka jing bon bru hapo jong ka restoran jonga kamde ka jing bha jong kinong tre jonga kamde ka jing bha jonga kamde ka jing la jong kinong shet ban shet ya ka jing bam ki babang hendre ka dei ka jing duai ka dei ka jing kurkhu jong utrai kandat najrong bat haga ta por kata ka jingkran jong uta utrai jong kata ka restoran kala pli ya ka jimut ka jimperkhat jong uta businessman udang mut ba uta ubru ubawan rung hapo jong kata ka dukan ulong unong penlos ulong unong penluksan ya uta utrai jong kata ka restoran pleng ude ujing kurkhu nak benta jong kani ka restoran badai haga ta ka por ulas ngautho ya kata ka jimut basisha jong ka jing sngaungo bonsin haka jing im jongi ngiju perkhat bakini ki baro kide ki jing start ki jongi kide ki jing la ki jongi kide ki jing treshitam jongi Henry M kamlong kumta Henry kade ka jing ka jing duai jong kuwe bar ka jing kurkhu jong utrai kandat najrong habang aphai shaka jing im jonga marwe ngasngau teng ba kani ka jing la jonga ban ai ya ka jing hika jang pi license chitayo kadai ka jing la junga kadai ka jing champagne junga kadai ka jing start junga Henry habangam jelu haka jing junga kini ki eki baro kimde ka jing start kimde ka jing champagne kimde ki jing la ka junga Henry kadai ki jing tuai jong pi ki nong pek Henry kadai ka jing tuai ki jong pi ki subscriber ki be ki junga bat kadai ka jing kurkhu jong utrai kanrat najrong kumta ngan ongi pi ko ki perlok ki be ki junga lada ki dan kinu ke jing kurkhu ki bawan haka jing jampi ka jing job ka baphiyo haka jing jampi kala bandai bapi pas kala bandai baphiyo iki kam ki bathamai lane kinu ki jing jia ki ba pen kemen ya ka jing lane kinu ki jing kemen ki ba jia haka jing jampi kan mau kimde ki jing la kimde ki jing start kimde ki jing trai stam jampi Henry ka dei ka jing tuai jong ki we bar ka jing kurkhu jong utrai kan rat najrong dei nakata daun nakapor ngaju pendon kambha ya kini ki kintin rengkat bar ka jing kurkhu jong utrai kenrat najrong rengkat bar ka jing trai stam jompi im ya kata ka jing im le ya kata ka kam ba phinlong ka nuksa ka babha na ka benta jong kiwe ngin second do ipi hakwe pat ki video tat hadu ko ta por bye bye stay safe